khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hadien ba la ïoh jingtip kaba thikna ba ka don kawei ka kali Santro kaba wan na Umkiang ban leit sha Khliehriat kaba kit ïa ki kynja drugs, ki pulit ki la pynap shrip ha Umtyra bad ki la ïoh ban bat ïa kane ka kali kaba don ïa u registration number TR04A 0254. Ki don saw ngut ki briew hapoh kane ka kali kiba la tip kyrteng kum u Amit Mok, u Rajesh Kumar, u Babu Mok bad u Sanjit Debbarma. Kine baroh saw ngut ki dei kiba na Tripura. Na kine la ïoh kurup 51.03 kilo u kynja, san tylli ki mobile phone bad ka pisa 13,540 tyngka. Ki pulit ki la kurup ruh ïa kane ka kali.